Betul. Oh, tetap boleh. Lada ka sarkar ka thamu hisaban aya ka taga shpolak haman pakawai ka thriwing jong ki harijan kumba ki dawa balai ka sarkar kamla banle ya na ka banta jong ki kirang bar ki thei donsap jong ki ki ba deru ki trai muluk bat ki ba juwan ra nam ra buram ya ka jela jong i barok kawai ni nagaliang jong ka JSU Sunda unit mata ka singi lawan ban ku buram ya i samla iwan jal poplet ibala le represent ya ka state jangi ka third ke K1 Pro kickboxing abadan hapo kabalong hapo Rajasthan te nagaliang jangi kum ka JSU Sunda unit i pau kata ka jingsiong sarang hadu kata by way na i prasnong jangi lawan ra ya ka nam ka buram ya ka tang ya ka jalai wat ya ka snong ka thau hi barok koi nagaliang jongi kum ka sengi la kitbok kitwiang ye iru baindang la ban tresitom ban baindang la ban tresitom ban poi sa kata ka thong ka ba ma i thmu hadin bangi lawan ya kendu ye evangelin poplet katnongi dap kata ka jing siong si bat ka jing pangnut abangi la kali ye sapang nagaliang ka sponsorship ngila kali nakaliang jong sarkar nakaliang jong ki MLA ki kinong mikmat bapar ba kamdan kata ka jing arab ne ka jing aiman sim jong ki bat nga skwa ban terpat ya ka sarkar ba kande ban le kade ka sarkar kade ban le namata jong ki ni ki kun sama jong kari ba kajat pendru ko jongi ki rudon sap kamtam ya ki kirang bat ki thei samla ki badon sap bat ki belawan ju ki ba juwan ra ya ka nam ka purom ya ka jela ka jongi